Kum shi bynta ban bud dien shuh shuh ïa ka phang jong ka shongkha khynnah, u Hills News Network u la pyrshang ban kylli pyrthew na kiba bun ki riew pawkhmat jong ka thaiñ. Bad ha ka jingpyrshang la lap ruh ba ki daw jong ka jingjur ka shongkha khynnah ka long namar ka jingbym tip ïa kine ki jingkynthoh. La ai jingpynshai da u Bah Wansakhiat Shabong, uba dei u District Child Protection Officer ka West Khasi Hills District. Haba ngam kham jylliew ka jingmut, ka jingbym tip la sngewthuh ba ka dei ka jingbym tip jong ki kmie ki kpa kumno ban pynheh pynsan ïa la ki khun, bad ki khun ruh kim tip kumno ban pyntyllun ïa la ka jingim ha kaba ïadei bad ka jinglong samla. Dei hangne ba ka pule puthi ka dei ban long hakhmat ïa kiei kiei baroh, bad ban pynduh jait ne pynduna ïa ka shongkha khynnah, donkam ki khun ban phah skul. Ngim lah ruh ban ong ba ka jingduk ka khanglad ïa ka pule puthi, namar ka sorkar ka la don lypa la ka thong ban pyndang pynstad ïa baroh ki khynnah kiba wan na ki longïing kiba duna ha ka ïoh ka kot. Haba bynrap, utei u ophisar u la ong, ngim lah ban len ba ka shongkha khynnah ka ktah ïa ka imlang sahlang. Namar kumno u khynnah un sumar ïa u khynnah, haba ïa lade u dang khynnah, kumno un sumar ne pynheh pynsan ïa ki khun, buh jingkylli u Bah Wansakhiat Shabong. Kwah ban ai khublei ïa phi Bah Anand, ba phi la don kane ka initiative kaba phi shim ba lyngba kane lehse phin sa pynsaphriang sha ki paidbah. Ka la long part of awareness na ka bynta ki paidbah, te ka long kaba sngewtynnat, te kwah ban ai khublei ïa phi. Te hooid, na ka liang ka office ka jong ngi, ngi don bha ka jingthmu, ma, ka jingthmu jong ngi ym ong tang ïa ka jingshongkha khynnah. Hynrei ka jingthmu jong ngi ka long ba ngin kyntiew ïa ki khynnah jong ngi. Nga lei shimet nga kwah ba hangne ka district ka jong ngi, ka kumno kumno ruh, ba baroh ki khynnah ki dei ban ïoh ka lad ban pule puthi. Bad kim dei shuh ban ïoh ka daw ban ong ba ngam ïoh ban ïa ka jingpule, ngam ïoh ïa ka jingnang jingstad dei na ka jingduk. Balei nga ong ïa kata, namar ba ki don ki jingïarap bapher bapher na ka government. Kumjuh ruh na ka office ka jong ngi ki don ki jingïarap. Te nga tharai ïa kane ka jingshongkha khynnah da ngi kren da ngi peit bha, mut katkum ka jinglap ha ka jingtrei ka jong ngi. Ka long ba ka jingmut jingpyrkhat jong ka society ka jong ngi la hap kylla. Namar da phi peit, da phi leit sha nongkyndong, khamtam da ngi leit shapoh field, ngi leit sha nongkyndong. Da ngi kynduh ïa ki longkmie, ngi kynduh ïa kiba rangbah, kin ïohi ïa ngi, ki ong ba phi la don khun don kti, phi la don briew. Te da ngi ong em pat don, ki ong ani kat karta phi pat don khun. Te mut kata kawei ka jingmut jingpyrkhat ngi hap ban pynkylla. Oh, ya, ya. Da ngi peit, da ngi leit sha ki don ki jingkhawai dawai, ne ki don kino kino ki function sha nongkyndong. Ki khynnah ba dang 12, 13 snem ki pyntah lipstick. Pyntah lipstick saw haiñ haiñ. Da ngi hap ban kylli, ngi ong kaei ka jingmut jong phi kane? Ki ong ban pynitynnad, ban pynbha briew. Wa haba dang 12, 13 snem, ki la don kum kata ka jingmut jingpyrkhat, te mut kam long kaba bha. Ka dei, ka dei. Hooid. Hooid, ïa kaba mynshuwa ba ngim pat tip, ïa kaba mynshuwa lehse ngin ong ba ngim pat shai, to ka la ïaid, ka ïaid. Hynrei ha kajuh kaba mynta, ba nga ngeit ruh, naduh mynshuwa hi ruh kane ka jingshongkha khynnah bym pat dei por, kam ju ïalam da ka jingmut. Ka long, ka mut ka long kaba sngewsih na, haba phi ïohi khynnah iba dang dei ban kieng plakon, mynta i bah khun. Mut ka long kaba sngewsih ka, namar ba la shu duh noh ïa ka lawei ka jong ngi. Namar itu hi khynnah, ïoh lehse i lah ban ïaid bad ha kawei ka lynti. Ïoh lehse in long officer, in long nonghikai. Ïa trei kano kano ka kam kaba lah ban ïoh jingmyntoi ïa ki imlang sahlang. Te mynta pat da ngi i ba tang kat ki karta ki la ïa la jong ki dang dei ki khynnah. Yn kynri ki khun la jong kiba dang dei ki khyllung ki khynnah hi. Te mut i khynnah, i khynnah hi kumno kiba sumar. Ba man lah kumno ba man ti kan. Ka dei, ka dei. Ka long na kumta. Te na ka liang ka office jong ngi, ngi don ki awareness program na ka por sha ka por. Ngi trei lang bad ka shnong ka thaw, bad ki line department, bad ki seng bhalang. Bad ki skul lei ki don ka program jong ngi kaba ngi ong ka ongoing awareness program ha ka school level, kata ka mut ba man ka por kam ju sangeh, kata ka bym sangeh ba ïaid baroh shi snem. Hooid, ha ka jingïaduna staff ïoh lehse ka dang shim por ha ngi ba ngin lah ban cover man ka skul. Hynrei ha Nongstoiñ area hi la bun ki skul kiba ngin lah cover. Te sha ki shnong ki thaw ngi leit ngi kynduh namar ka don ha ka block level ruh ka don ka committee kaba ngi kren ym tang ka shongkha khynnah, hynrei ngi kren ïa kiwei kiwei ki jingeh kiba kynduh ki khynnah. Te bad BDO bad ki rangbah shnong ngi kren ngi ïa plie jingmut. Te kumjuh ruh sha ka shnong ruh ngi leit. Te ka long ba sngewtynnat ngan ïathuh ïa phi mynta kane ngi la wan meeting na shatei na shnong Umsaw. Te na shnong Umsaw ka shnong ka la shim hi da la jong ka sienjam ba kin at ha kito ki adong jong ka shnong. Ki da buh hangto ki ong ba ka jingshongkha khynnah hapoh 18 snem ka long beaiñ. Te ka long ba sngewtynnat kan. Ma ki hi ki la shim ïa kane ka sienjam ban pyntip sha ki khynnah samla ba phim pat dei ban shongkha hapoh 18 snem. Ka shnong ïa phi ong? Umsaw. Umsaw shane. Umsaw. Shen shen nangti Umlieh. Te ki ong ba naduh ba ki buh ïa kata ka adong ha shnong, kine ki khynnah samla kim don shuh kiba ïa shongkha hapoh ka 18 snem. Te ki aiñ ki don mo, ki ban khang ïa kane. Mynshuwa ngi la don ïa kane ka Prohibition of Child Marriage Act. Kaba ong ba ka kynthei hapoh 18 snem, u shynrang hapoh 20 snem, ym long ban ïa shongkha. Kata ka mut ka hap don ka kyntien solemnize mo. Kata ka mut ban pynkyntang shongkurim. Mut u phadar ne u pastor ne kino kino ki nongthoh niam kim dei de ban pynkyntang shongkurim ïa ki khynnah bym pat dei ka rta. Te nga tharai haba don kane ka aiñ ruh, nga tharai ki la ïohi, nga tharai ki la don hi ka, kum ki ong ka research ne ka jingpule kaba shalyndet, kaba ki i ba ki khynnah bym pat dei ka rta ban shongkha ka lah ban ktah ha ka koit ka khiah. Lehse ha ka ïing ka sem hi ruh. Namar ma nga ma phi ba la don na ka jong ka ïing sngewthuh ba ka long ka lyngkor kaba khia. Kam dei da kaba suk te. Te ïa kata hi nga tharai ba ngi hap ban sngewthuh ba kane ka jingshongkha khynnah da lei lei ka wanrah sha ka jingbha. Kawei kaba nga i ruh em, ka long ba ngi don kine ki children's home kiba ngi ri ïa kine ki khynnah. Te ha kine ki children's home bun na ki khynnah, no, kumba 90% na kine ki khynnah ba don hapoh children's home, ki dei ki khun jong ki single mother, kata ka mut ba ka kmie kaba la shah ïeh lok ne ba la khlad lok. Te bun na ki ki dei ba shah ïeh lok. Te da ngi peit ïa katu ngi i ba kine ki kmie jong ki ki ïoh lok na khynnah. Ki ïoh briew na khynnah. Bad kim lah re ban tei ïa kata ka longïing kaba skhem. Te ka pra na ka longïing. Ka dei mynta. Te ha kaba khatduh ka ktah ïa no, ka ktah ïa ki khun. Ban ri ban sumar kim lah, pyndap pynbiang kim lah. Te ki wan buh ïa ki khun sha ki. Te mut katba ngim pat lah ban pynsangeh ïa kane ka jingshongkha khynnah re. Mut kane ka cycle jong ka jingduk em, kan ïaid beit. Ngim lah re ban pynsangeh. Te nga ngeit ba kawei na ka lad ban pynsangeh ïa kane ka long ka jingnang jingstad. Te ka jingthmu ka jong kane ka office ruh ba da long katba long ruh ïa ki longïing kiba duk, ngin ïarap beit khnang ba ki khynnah baroh, baroh ki khynnah hapoh ka district jong ngi kin ïoh ïa ka jingnang ka jingstad. Ki lah ban wan shane sha ka office jong ngi ha kano kano ka por. Ngi pdiang. Kum kiei trai ki jingïarap na ka liang office jong ngi? Ïa kine ki kren ïa ki khynnah mo. Ïa kine ha ka pule ka puthi, ngi kren khamtam ha ka pule ka puthi. Ka don ka financial assistance. Kata ka mut ka jingïarap bai skul. Te ïa kiba hapoh 18 snem. Hooid, ki hap ban dei na ka longïing kaba duk. Ki don ki criteria kiba ki hap ban fulfill. Ngi hap check ïa ka income jong ki ka long kumno. Ngi hap ban peit ba ki dei ne ym dei ne ki single parent. Ka mut ka office jong phi kan phah ïa ki nongleit ban jurip. Hooid. Mano mano ki lah ban wan buh ka application. Te kamram jong ngi pat ba ngi leit sha ïing jong ki, ngin ïakynduh ïa ki bahaïing, ngin kynduh ïa ki shnong, ngin wad jingtip ba ka dei ne ym dei shisha ka longïing kaba donkam ïa ka jingïarap. Bad lada ngi la lap ba hooid ka dei shisha ka longïing kaba donkam jingïarap, kim ju duh re ïa ka jingïarap. Man ka quarter, man ka quarter nga tharai kumno la kumno, 100 tam ki longïing ki wan mih shane sha office bad ki ïoh beit ïa ka jingïarap. Te nga dang kwah ba kin nang bun shuh shuh. Namar balei nga ong ïa kata, da ngi leit sha ki shnong ki thaw dei, ngi i bun ki longïing kiba duk. Bun ki longïing kim duh. Bad bun ki longïing kiba hap hi ha kata ka criteria kaba dei pynïoh ïa kata ka jingïarap. Tang ba kim wan shakhmat. Lada kim wan shakhmat ka long kaba eh ngi ban identify ki. Te namar kat ban wad hi te ka shem jingeh. Ka shem jingeh. Namar ban pynbor ngim lah. Hooid, hooid. Hooid. Te lehse ba ki lehraiñ. Ïa ki ong ba ngi dang bieit ne ngim nang stad. Tang na pyrkhat te ka jingbieit ka la long na ha kata ka jingbym wan shakhmat. Namar ba kat kata ka jingïarap ban ïarap ki khun na i pynïoh kata ka la. Te lada ki ong ba em da pule da puthi namar ka don ki longïing ngin ki ong. Mynta da leit skul da dep skul ïoh kam ïoh jam. Ka don kata ka jingmut jingpyrkhat ka. Hynrei ki pyrkhat pat u khynnah uba leit skul ka jingmut jingpyrkhat jong u ka la kham ïar. Ka kham ïar. Ka kham ïar. Ngim lah ban len ïa kata te. Hooid. Ban ïa compare bad u khynnah uba leit skul, hooid, uba pule. Te mut lashai lashisngi ruh la thaw ïa ka longïing longsem ruh la sngewthuh. Hooid, ka long skhem ka. Te kata hi ka dei ka jingmut ka jingthmu jong ngi ka. Te nga tharai khyndiat khyndiat shisien ngin sa lah hi. Namar ki awareness program ha ka jingshongkha khynnah ngi kren beit. Ha kaba ïadei bad ka POCSO ruh ngi kren beit. Te nga tharai ha ka POCSO lei te ki bun kiba la kren, nga tharai bun ki shnong ki thaw kiba la tip. Ka long pyrkhing ha ka ai, ha kaba dei ka jingshongkha khynnah. Te kumta hi na ka liang ka office jong ngi, ngi kwah hi da ka jingïatreilang na ki shnong ki thaw, na ki seng bhalang, na baroh kat kiba treh ban ïasnoh kti bad ngi, ngi kloi. Ngi kloi. Ha kano kano ka por ki khot ïa ngi ban wan mih sha shnong, ngi kloi, ngim ju kyntait. Ym pat ju don kawei ka sien kaba ngi kyntait. Ki khot ïa ngi da ka sngi suti ngi nang leit. Lait noh tang ka sngi Blei, hynrei ka sngi Saitjrong, sngi Saitjaiñ ruh ngi leit. Namar ka jingthmu ka jong ngi ka long ba la kumno kumno ka West Khasi Hills kam dei ban sah ha ka. Te ngin trei ruh ban poi ïa kata ka thong. Ngin pyrshang ban poi ïa kata ka thong. Ka jingmut jong phi ka long ba, ka jingmut jong phi ka long ba ka la donkam ïa kane ka imlang sahlang jong ngi ba ngin pynkylla noh ki katto katne ruh kiba ngi ïakren. La mano ngi kren beit te mo. Kum kato ka jingailad ïa ki khynnah ba kin riam style. Ta lipstick to pat dei ka arta. Nangta imat kato ka jingpynrem samla ruh mo. Kum kito ruh la dei ban pynduh mo. Ne phi ong kumno ne? Ka dei ka. Namar ba kum ong ba la kan sdang hi na ïing na sem. Hooid. Bad na shnong na thaw. Lada ka mentality lane ka jingmut jingpyrkhat jong ki kan kylla, tang tang hi ngi lah ban pynkylla ïa ka imlang sahlang ban ngin lah ban wanrah kham sha jrong ïa ki khynnah jong ngi ha ka pule puthi. Hynrei ngi leit ai awareness man ka por ka myntoi lada ngim lah de ban kylla ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ngi. Te kata hi nyngkong. Ka juk ka la dei. Mynshuwa te ka dang long, ïoh lehse mo namar ka dang dei ka juk da kawei pat. Hynrei mynta dei ki khynnah de. Lada ngi pynrem samla ka long kumba ka hikai. Ngi da ailad ba kin leh style ïa ka bym pat dei ka arta ka long kumba hikai hi mo. Namar ba kin tieng, da pyrkhat kin tieng leh ïa. La don na ka jong ka bynta. Mo da la dei ka por te pyn uto ba dei hok hi ban ïashong bad phi te. Sa poi ïashong. Ka la kham ha kata. Da ki la ki khamtam ki kynthei de. Da ki la don na ka jong ka kam ka jam. Ki la ïeng hi ki kti ki jat la jong lane ki la don ka jingnang jingstad. Nga tharai ban jied u briew ki la kham nang. Te kim don kam than re ban ong ban shu ap eh. Nongshynrang briew kan. Namar ba lada ki lah pynïeng kti ki jat la jong lada ha kano kano ka por u shu ong ba nok u meri ki khun ki kti ki la lah hi ban ri ban sumar. Okay, to na ka liang jong phi kum officer mo. Ngan ka kwah ba phin kren lyngba kata ka jingïadei kam jong phi ka office. Kata kawei ka mo ka shu kwah ban kylli ka long tang na phi de kaei ka jingïohi tang na ka liang jong phi ka jingïohi ba ïa kine kiba la kum ngop lah ban ong mo, kiba la kum ngat ha kane ka shongkha khynnah. Te ki la kum ngat, te kaei ka jingai jingmut jong phi ïa ki ba kin pynbha noh, kin pynwandur noh pat de ïa kata ka ïing jong ki, kin kaei ka jingai jingmut jong phi trai. Kynnoh mynta lah ban ong ba la don kiba ha ïing jong phi lane ba ha ïing jong nga. Phi i ba ki la kum shongkha khynnah, la don la khun kti. Te ïa kum kito kin trai kaei ka jingai jingmut jong phi, kaei ka jingïohi jong phi ki kyntien. Ka Namar ïa la jong ki la jot. Ka ïing pat te kumno kin leh. Ïa kata kin. Kaba nyngkong nga te kumba nga ban, kumba nga ong ngan ban ka shisien mo. To phi ïa la jong ka ngop ni ka ka. Ngi hap ban pyrkhat pat ïa ka lawei ka khun ki jong phi. Te kawei kaba phi lah bad phi dei ban shim khia hi ruh ka long ba ka jingnang jingstad ki khun jong phi ki dei ban. Namar ma phi lade phi la don briew ban ong ban leit pule ban bteng ïa ka jingpule ka long kaba eh. Phi hap ban pynbiang pyndap pynbiang. Tang ba ïa ki khun ki kti pynthikna ba kin ïoh ïa ka jingnang ka jingstad. Ba kim dei shuh ban ngat kumba la leh ma ki. Hooid. Namar ba lada ki leit skul. Lada ki leit skul, ym dei tang ka jingnang jingstad kin ïoh. Kin leit te na kine ki jingpynsniew. Kin leit na kine ki briew kiba kwah ban pynsniew kin leit. Te ka jingsneng ruh kin ïoh. Hooid. Na ki nonghikai. Te ai lad ba kine ki khun ki kti jong ki, ai lad ba ki khun ki kti jong ki ba kin poi sha ka thong jong ki. Kyrshan ki. Wat nym buh ha kata ka jingmut jong ki ba peit khun ngi ngim don pisa lashai dei phi la dep ka jingpule, phin ïoh, phim ïoh kam da don pisa, wat nym pynrung kata ka jingmut. Namar ym baroh uba long briew ka dei lyngba ka pisa, bun uba wan na ka longïing kaba don ka jingduna. Hynrei u long briew. Te nga ki long officer ki. Hooid, ki long officer ki. Ym dei baroh ba long uta ki. Te mut wat nym pynrung ïa kum kata. Namar ba naduh dang rit ruh phi la pynrung kum kita ki jingmut jingpyrkhat to u khynnah te la duh mynsiem. Ngi dei beit ban pynsngewthuh ha ki ba ka jingnang jingstad ka dei shisha hi, ka jingnang jingstad ha mynta ka pyrthei ïa. Ka la long kaba donkam haduh katta katta. Khlem ka jingnang jingstad mut phim nym lah hi re ban mih na kato ka jingduk lane na kato ka jingduk. Ka dei ka jingong ïa phi. Namar ba haba phi ong kumta nga kynmaw ïa ka ktien mo ba ka ong ba ki briew baroh jong nga ki jot noh namar ka jingbymtip. Ka mut ba um nang um stad kein, um don ka jingtip ha ka pule puthi te mut briew jot noh. Ka dei mo phi. To phi dang don issue ban rap. Te nga shu kyrpad ïa kata hi ma na ka liang ka office jong ngi. Ngi te kiba kloi ban pdiang kino kino ki paidbah lane kiba dei ka district ka jong ngi, kloi ban pdiang ban ïatrei kam lang bad ki shnong ka thaw, bad ki seng bhalang, bad ki line department, kumjuh ruh bad ki briew shimet ruh. Kloi. Te ka office jong ngi kaba plie beit, te ngi kwah ïa ki ba kin wan shakhmat, ba kin wan shakhmat ban mih sha office jong ngi. Bad ngin ïa plie jingmut ha kaei ka bynta kaba ngi lah ban ïarap na ka liang ka office ha kaba ïadei bad ki khynnah kiba ha 18 snem. Namar lada ha office jong ngi kam lah ruh ngi lah beit hi ban ïatrei pat bad kiwei ki department ban wanrah ïa kita ki jingïarap. Te ka shu long noh ka dei beit tang ka jingïatrei kam lang bad ka ngi hap ban don kawei ka jingthmu ba kumno ngi pynkiew ïa ka lawei jong ki khynnah. Phi ka office phi mut ka peit kynthup lang baroh bad ki khynnah. Nangta kine kiba duna dukhat met lah ban ong mo. Nangta ki bym ïoh ban leit skul kumta kiei kiei. Ha, te mut hapoh ka office jong ngi dei. Hapoh ka kyndon aiñ kaba ar jong kane ka Juvenile Justice Act, namar ïa ka office jong ngi la govern da ka Juvenile Justice Act. Te hangto ki la buh, ki la ai ka list jong ki khynnah kiba dei ki khot ki children in need of care and protection. Te jingmut baroh kita ki khynnah kiba hap ha kata ka category, children in need of care and protection, mut ki hap hapoh jong ngi. Ngan shu ai nuksa ïa phi, ki lah ban long ki khynnah kiba wan na ka longïing kaba duk, kaba u kpa lane ka kmie la khlad. Ki lah ban long kiba kum ong phi ki don ba jingduna dkhot na. Lane kiba don kano kano ka jingpang kaba ki ong ka terminal disease ma. Kaba ym don shuh ka jingkoit jingka ban lah ban koit. Lane ki khynnah kiba shah abuse. Lane ki khynnah kiba shah sexual abuse, kata kaba shah thombor, shah leh beit. Bad kino kino ki khynnah kiba ngat ha ka jingdih, dih bam, jingdih bam, khamtam drugs. Khamtam drugs. Ngi lah ban ai ka jingïarap ïa ki khynnah. Te ki dei pat ban kum ong mynne, ki dei pat ban wan na ki longïing kiba duk, ki longïing kiba don ka jingduna. Te ngin kyrshan pat mynne na ka liang ka office. Te kita ki dei khyndiat, ne khyndiat na ka list kaba la don hapoh ka Act. Te wat la katta ruh ngim ong de ba haba dei bad ki issue jong ki khynnah, lada kim don ha kato ka category, ngim nym ïarap lane na ka office jong ngi ngim nym treikam. Namar ka office jong ngi hi katba dang dei ki issue bad ki khynnah, ngi la dei don bynta. Ngi la don bynta. La don bynta. To, ap ïa khlaiñ mo. Okay. Khublei shibun ïa ka Long ba la kloi jong phi mo ban ïa synñiang lem ha u paidbah mo. Phi ruh phi trei ka kam kaba dei mynta paidbah ngi ruh kajuh. Khublei shibun eh sir ïa ka jingïakynduh bad phi ïa ka jinglong ba la kloi jong phi. Khublei shibun. Khublei shibun.